haka kerteng ke jong ublay ukon bar ublay mensim bakot na khap yung new ribbon ubalang kadak jong ka jingpli ya ka jingsdang jong ka balang Presbyterian Suntar Village bantai ya ka yingmani ka batmay jong ka balang nadu mentakasngi. Upastor F. Santhli, moderator Mennar Presbytery, ulathung yu mau nongrim ka yingmani bathamai ha ol jirang ha ka arpu santrek kula lingkot. Kinongelam ka balang Presbyterian ha kini ka Presbytery kila angnut la slemba banyo no da ka yingmani bathamai namar ka barim kam yahap durshu bat ka jingya jong kapor. Hadin lai punyo snem bagi kun jongani ka balang kila stiang bat angnut banyo e ka yingmani bathamai shen kan urlong ha kini ki snem bat ha ki banai ki banwan. Kani ka singi ar santarik Januari ar ja ar polai kani ka singi sa jing kan mau jongi ka balang yak bakum ka balang longba jong ka friends committee jong ka balang ngilaya perlong hakini ki singi ki peladap ta ka jing tu ba ngin stang no yak jing tai mani te rangkat ber ka balang ber ka we ka balang kila kemit nanti bengin yo ya ka mani ka ba he ka ba thamai ka jing zang jong ka balang jongi ka longkum ni hadian ke jeng peluk jong ka snong rim jongi ka man ka ol jirang ka bangtip menta ka khandru tarik April stam sia jar kan dai spa new phon rio te hadian ba katai ka snem ki longkpa jongi kila persang no ban wat jaka thamai hangni hanu jirang te ha ka snem sia jar kan dai spa ni popra ki katok ni ki long yeng kumba pratali ki long yeng ni ki lawan pen buhai snong no hagane ka jaka te hata ka por ki dang don ka balang hapo ka balang nong sir ha ol jirang te hadin katok ne por ba de kat bagian ang roi kani ka balang nong sir kala ayangi ban pe ben khmi ba de ha ka balang kami lakro ka balang lupa ni hapo ni jirang te mar bangi don masnda ang ni te ngalong pa de ka balang tanat jong ka balang lakro nadu ka snem siajar kan dai spa prapo ar te haka jing pe jing khmi jong ka balang lakro dang ni ngidan ka ying mane hang ni ha jrong ni ka ba ngi la susna da ka ying phlang tau terpai ba khndo te kata ka por ka etrik kam don te ha ba ngi wan jing seng ngira de dong musa ngi si aki biar hang to ngi song hi lentang ani de ki si ngi pelong ben padon ben te kata ka de jing lenti jongi pa kata ka por ki jing don briu jong ka jaka jing kala nang kiu te kilasa hiar no hagane ka jaka ka bang don mentang ni ban stang te ka ni ka yimane ka bang don menta te hak to kapor ki pai yang song jongi ki household ki la don kumba ar phoyi ngai te hakas nam sia kan dai spa kan dai phosau ngila yo ban pli no ya ka ni ka yimane ka bang don hang ni te kani ka balang kami lakro kala ibet ingi bangin ai balang purano yangi haka stem sia kan dai spa praposan te nama kata ka santrik u Oktober sia jar kan dai spa praposan ka balang kami lakro kala ban pantung balang purano ya kani ka balang Suntar Village Presbyterian hang ni pakato ka sing la yo ru ya ban chit ya ki teman basan arngut kata teman basan kan klirani ba teman basan stomian wa lang te ngibu jengmut hila da ka slam ka no ru ngin pendap ya ka la kuno ha po jong usnam arjar life holai te kata ka de ka berkat ka ba jong ka dorbar balang jongi de ha bangi yo banye keren ba de ba ki katok ni ke rong ba ki ba temu ban snai ka de ka yimane jing kom ki nong kom ki kontraktor ki ongin nam up ya kata ka snem hadu arjar life holai te la kumno ngin pendap ya ka po lai saus nam hi kumno apo u arjar life ho ngi khibet ti bangin dap ya ka ni ka yimane